Kajiblen kitabu Isaya kalenong bashipo berkat kebesan iyo kalai bakan rio. Ko Syria piu tri kajing bitar jonga piu ding sempat kajing bitar jonga persya kajai benrio baklam blai ngapa ya u ban pen sya upai ubang bitar nga ai hukum ya u ban syem bai clear white bat ban kurup kimar luti bat ban kerdam ki kum ya ka kti hakilen tishnong Rayusiem Assyria ummut satia kumta bat kadono jung u kam perkhat kumta Pheuse kadon ha kadono jung u ban penjot thiau bat ban mait na phang ki jaj ban riu babun na bau ong na ka jing klain ka kti junga ngala le ekani bat ka jing start junga namar ngadon ka jing shamphang ngala pendam ki pot ki sam jung ki jaj ban riu bat ngala kurup ya ki spa ki hajar jung ki kum umasi kertong ngala pele mi gitu ki pasyong hakikat kakti junga kala syem kum hakas kum sim ya ka spa ki jai benrio bat kumba ki brio ki lomi ki peleng bala syai kum caru ngala lum baro si perthai bat om syem don manu ubah ken thlap ya ka thap niang lani ubala ang ka sintur lani ubala pasim hatu usdiun kop ilade persya uta bakhet dau nega kurat kan penkrawi la dia persya uta bawat daka la kembau ding do udai ban talanya uta ubara ya u neu ding tli udai ban penki ya uta ubam dai udi namar ka tau utrai ki pai on pha ka jingpang swai pedeng ki klawat maklan jong u bat hapo kaburam jong u en penklang ya ka jing khluj tarha gom ka jing khluj jong ka ding các tiền trong trai các sama khandai ku sau trai nom ino yela ki pan ki khnyot ki brio jong me ko trai ki pen sanjai ki no kan ti jong me ki pen yap ki regun thei but you so shnong but ki sho yap you khun swen trai nom ino yela ki pan but ki ong trai i yo i ublai joko persya ka skor jokan mawi kani phi ki reu khlam perkhat phi ki be tasam lano phin pe phang trai ni no yala ki pai ula mauta wala bu ek score bu un om yo snow ula mauta ba thawi ki khaman bu om yo i hatota bas nang ki jai ban riu onom sampan hatota ba hi kayo briu onom don jing tip utrai un om ino yala ki pai Kencing pulih na gospel bakut kat ke Mattheus kalenong kebakat wai ke dekat arkusan lupa arkunyo. Di sulak rensyai ngai ngo eme ko kapa ko try ka peneng bat ka kendeu na ba mela buri ikine ki eki ai na ki pasta bat ki basian bermela pan pawe ki haki khlong ki khna hooj ko pa na ba kata kalalong kamon bas bon jong me ya ki eki ai baro la pen kam ti hanga do kapa jonga Padam don bai thu yêu khôn lại trăng pa padam don bai thu yêu pa lại trăng khôn pat kitu hai ki ba khôn ui bet ban pan pau ya u cái gospel jong trai